Kaei kaei kaba me leh, whatever you do, kan ym seisoh. It will not be fruitful. Lada me pyrshang ruh, even if you try also, men dang ïai leh ïa ka, you will keep on doing it. Men ym ïoh jingjop. You will not get success. Naba la tim ïa me. For you are cursed. Da u nongthaw jong me. By your Creator. Ba men ym kiew shaphrang, that you will not progress further. Kaba ktah ma me kan pyut. Things that you touch will be rotten. Ki paralok jong me kin ïap. Your friends will die. Ha kata ka por yn ym don uwei. By that time there will be none ban ïaid bad me. Who will walk with you? Men im marwei, men ïap marwei. You will live alone and die alone. Yn ym don ban tep ïa ka met. There will be none to bury the body.